Katkum na kalat pasai kubor ka Union Catholic of Asian News UCA kabalapan mi aka arpletrik unok pra arab sau la yetu bahadu saus pa angot ki Kristan hakawai Krishnong kababun pai ki Kristan ha Myanmar kila syak penbor ban kelanyam Buddhis namar kajing kurdu bam kabajur magajing syak barngam ong ki kubor u pastor Kristan bam syam la penpau kerteng ula kena baya kijing kular la soy hapo kajing penbor ong ka kubor Miss Simar da ka bakadau ya kubor jong Kanaga News haka khat pratrik unai wing kakai pot kalakren sepang kijing penbor per kentup ya kijing pta badai bantrai haka singi utrai bat kijing berngam ki bala penlong ya ki bansoi ya kijing kular lai tu uba kijing long jing man jong kanyam haka tega than kala long ka bajiliu bah shua usnam knai spa prapo ginong song snong ha Myanmar bat kiri kiba marjan kijumane ya ki nats kiba kilangai bagade ki mensim kiba longkum kiblai ha kajing yadai bakanyam Buddhis Kanaga Self Administrated Zone badan hagi Thain Naga Hills ka Myanmar bala thau hapo ki kandan kariti sensyar kari Myanmar house nam arajar pra ki missionary Kristan kila poi haga nega Thain haga senam ka khnai spa propusan kapelong ya kajing kelanyam kapala roi sibun hadin usnam ka khnai spa khne pesau ka SLORC kabala thung da sorkar haga tega por kalap tha bante ki jing mane Buddhis hagi snong naga klem da khain ya ka jingai chongin dong song snong da ka ba ai jing Kristan ban kelanyam Buddhis ka jingwan tukular jong kisipai kato ni gi snong kalawan ra ya jing penjot jing mane ki jing sya pan sitom beng ya ki Kristan ba ka jing sya kem jong kinong yalam Kristan long unong mi khmat barim jong ka dorbar parliament kumba shispa arpnyo hajar ngut ki breu ha ka tega thain ki de ki babon ki jai breu naga bat ki Kristan kilong nyo pulai persen kadba ki Buddhis kidan arpsan na ka shispa berkato kate ar na ka shispa ki de ki nong butenrai jong kanyam nats